Dorbar Shnong Ïalong West Jaiñtia Hills District mynta sngi ka khandai tarik kala Plie Paidbah jaka Ïalong Suspension Footbridge ha Umdalong kabadon haki bynta ka Wah Myntdu kabadeiru kawei ki jaka kaba khring bha yaki nongwan jngoh pyrthei ban leit shangkai pyngngad hakani sngi la donlang naduh ukongsan ma Wailadmiki Shylla MLA Jowai ma Phasmon Dkhar MDC sembut kongsan BDO Thadlaskeiñ Dr Brightstar Langbang ba FB Basin MCS Project Director DRDA Waheh Shnong ma Ram Phawa ba Sywell Lyngdoh DPM Basin kinong Shnong bat kawei. Lapan snowling ba kajing play kani kajing king kanlong ubot lum yaki Paidbah banjam syashiliang kawa Umdalong Wah Myntdu bat kumju ikinong rep ki balik rep syaki hali ki pentor bat hakaju kapor kanlong kajing mentoy ikinong Shnong hakabayadai ba kajing yok kam yok jam nakakam jngoh pyrthei hakaju kapor kashnong rukan penlong yakate ka jaka Umdalong kum ka fish sanctuary. Ia kani ka jingking latay ha ka jing mang pisa ka bahan repusan lak tingka ling ba ka jing yarap ka office Thadlaskeiñ CNRD block West Jaiñtia Hills bat kumju na ka pisa bami na ka jinglum na ka Shnong ia ka balas dang bat pentrei naduh ka tarik ubenai ba hajar katan rio henry kani ka project kala don ha ka jing sating bat ka Dorbar Shnong Ïalong kala la ban pendep ya ka mynta ubenai nai lur hajar pulai ling ba ka jing bud dien jong Waheh Shnong ma Phawa nakaliang ukongsan ma Wailadmiki Shylla ulaay ka jingero Shnong hapo ka jingalam Waheh Shnong na marling ba ka scheme shispa sngi lala ban pendep ya kibabon ki kampenroy hapo ka Shnong ulaong ru ba ka jingyo ay kini ki scheme penroy kalong da ka jing tresitom jong kinong yalam Shnong ula kerpat ikinong Shnong bakin long ki ba pediang ngobha ya kinong wan jngoh pyrthei bat ki basbon ka mensim ban ay jingarap na mar ka jingwan ki banabar syapo ka Shnong ki wan ban pelut hapo ka Shnong ong uma Wailat. Wah hadin ke jingwan yang chief minister hagini giski ku dedep haka beding klam nei yang yong nga da pensniaw yo ka ro lat na do na yung na do na mukla de yang o ya wan lang de chong de jo kari de yo ya parom yes sani bha hagijing yalam kmat yang deputy chief minister yong i mas nyaw halang dhar hadin ke jing ya klam mo o da kanai ya ko potential bat kam de UP de dep wan de de yo kjat ho ka te o boy mo VIP wo nang kong wan yo kjat Haganika suspension bridge ke yang pi kap wad M ke contribution le ni ke jingarap ke yang o le depan sniaw yo o ya kita kijing bat kijing M kam bat ya kanika potential le ni ke kabu ko M u ye pun ku ya kanika wan ya ka tourism le ni ya kanika wan jngoh kai mo among gi the M ko potential te da karpat yo chief minister bat sniaw men khanai pin ni ke sngi wan ne yang yong chief minister de dep kularu wa usang shen hado arpau klur nei bentai penba penbiat iki serok
kiluti sengkei upen man ya ka Shnong Ïalong kam ka model village hakini ki sans nem godawan tengah dapat kijing snyango yau deputy chief minister yong I bat kam jo le yau chief minister yong I wa the egi ka assurance but the egi ka direction le ya ka PWD road was dang no ya ka survey mana dep ni dawe chongi heini upar changu touch ya chibon ki benta kham tam yo sorok wan cheni upan he yo na ka single lane chik intermediate upan he yo ye side yo ye at least artly ki kari ulai jo ikor but lada cha ka thau na do nei tai ubo yo footpath u ye ulai ka jat na do nei tai na sorok hadok cheni chawa le kamjo but kamjo i ki sorok ku dang sa ten kham tam ka te go lai chik krap thang bru hi le yo tai o hiar charo cha civil but daw survey cho i bagi dong yo per la dang em cho ki sorok ku dang to include di hagani ka scheme ki thamme but na lor nei te upen ha pen miet cho i wat ye ki existing le la de yo la di pen he gi but u siang gi da ka jing siang go miet go ha ka mo dong ni wa kwa u yo wa hagani ki san snem kam wa phi kam jo ong phi de pen yo phi ai kam yong phi ka tuan da sa ka kam ram go yong na upen yo ye kam yong na